Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ïa kane ka mat, mo, ngi la pyrshang ban rah ïa kane ka mat jong ka jingkyrduh ki marbam mardih hapoh assembly. Hynrei ngim shym la ïoh lad ban ïatai namar ngi sngew ba ka long ka mat kaba donkam ban ïatai hapoh assembly. Ban tip kaei ka daw ba pynlong ba kita ki marbam mardih ha kane ka jylla jingkit kiew ha kane. Te hynrei kumba phi la ïa sakhi kumto ngim shym la ïoh lad. Ha kaba na ka liang jong ka minister ba dei peit ïa ka Food and Civil Supply u la shu ai ka jubab. Lehse kaba khlem da ïoh ba ngin ïa kren, ba ngin ïa tai, ba ngin ïa kylli kaei ka daw kaba la pynlong ba kine ki marbam mardih ha kane ka jylla jingkit kiew dor katne katne. Te kum ka seng ngi la pynpaw hi ba ngin ïa bud dien bad ngin ïa khih lada donkam ban ïa khih. Te namar kata ka daw ngi la wan ha kane ka jaka mynta ka sngi ban pynlong ïa kane ka demonstration, ka sit-in demonstration kaba shi sngi. Ngi la buh por naduh 10 baje mynne, ngi la sdang bad ban kut 5 baje. Kum ka dak ban pynpaw ïa kata ka jingsngewkhia ka jong ngi ïa kane ka jingkiew dor kaba la palat pud, kaba la ktah ïa kiba duk kiba suk ha kane ka ri ka ri. Te namar kata ka daw ngi la wan ban pynlong ïa kane ka program ha kane ka jaka. Kata ka dei kawei na ki jingkylli kaba ngi kwah ha ka jingshisha ban kylli na ka sorkar. Kaei kaba pynlong? Kata ka dei ka jingkylli kaba ka sorkar kan hap ban jubab. Mo, balei ka pynlong ïa ki marbam mardih ba kan kiew? Bad dei na kata ka daw ngi rah ïa kane ka mat hapoh assembly ban ïoh ban ïakren, ban ïoh ban pynsngew. Kata kan dei kawei ka daw kaba ka sorkar ka lah ban ai. Ngi la tip lypa hi ba ka sorkar ka ong ba ka jingkiew dor jong ki marbam mardih kan dei namar ka jingbym don ka lynti ren. Hynrei ngi ngim i ba kata ka dei ka daw ba hooid ka lah ban dei kawei. Bad kan ym lah pat ban long ba ka jingïapher kan long haduh jan kum ka doh masi. Ka doh masi hapoh Dimapur ka poi 300 tyngka. Hangne 600 tyngka, 500 tyngka, 600, la jan arshah. Ha? Te hynrei lada ngi phai sha ka jingkiew jong ka dor, jong ka kiew jong ka, mo, jong ka doh masi, ka jingkiew dor jong ka doh masi. Ngim lah ban len ka dei namar ka jingkyrduh masi. Ka jingbym sngap jong ka sorkar ïa ka jingud jong ki nongkhai masi bad ki nongdie masi. Sakhi ïa ka jingbun jong ki khyrdop lum khajna. Ki don ki khyrdop lum khajna jong u Syiem, jong ka District Council, ha? Nangta ki pulit kiba ïeng lain, kiba ïeng ha ki lynti. Te ki don shibun ki daw, lehse, kiba pynlong ïa ki marbam mardih ka jingkit kiew. Te namar kata ka daw ngi kwah ban ïakren bad ka sorkar, bad ba ka sorkar kan wad, bad kan ai, bad lada ka sorkar ka ong, kumba phi ong ma phi ba ka dei na ka railway, ka dei ban ai thik da ka statistics, ka dei ban ai thik ïa ka price ban nujor ïa kita kiwei pat ki jylla. Kumno, kumba ngi ngi la pyrshang ban leh. Ngi la leh hapoh Mizoram, kaei kaba jia? Mizoram ka dor ka dang kham tad ban ïa ngi hangne. Hapoh Dimapur ka dang kham tad, Assam ka dang kham tad. Bad kawei ruh kaba ngi lyngngoh ka long haba ngi kren ïa ka jingkiew dor. Phi, ngi sngewsynei ïa ki nongrep. Ki nongrep haba ki die ki mar rep ki jong ki bunsien ki die ha ka dor kaba tad. Te hato ma ngi kum ki nongbam ngi ju ïoh mo ha ka dor kaba tad haba ngi thied pat na ïew ruh? Lane ba ngi thied ïa ki mar rep. Phi, te dei namar kata ka daw haba ngi phai sha ki nongrep ki jong ngi ki shah khñiot, ki die ha ka dor kaba tad. Katba ma ngi pat ki nongbam ngi hap ban thied ha ka dor kaba rem. Te dei namar kata ka daw ngi wanrah ïa kane ka mat ba ngin ïakren bad ka sorkar khnang ba ka tnat kaba peit ïa ka Food and Civil Supply kan shim khia ban pynthikna. Namar kaei kaba ngi ngi shem bad kaei kaba ngi ngi lap ka long ba ki don ki jait ki mar ki mata kiba ka sorkar ka la buh da ka dor. Hynrei hapoh ka jaka die ka jaka thied kam ïadei katkum kata ka dor kaba ka sorkar. Kane ka pyni ba ka sorkar ka shu pyndep rukom ban buh ïa kita ki dor. Hynrei kam don ka jingbuh dien na ka liang jong ka sorkar. Te ka daw tynrai hi ka dei ka jingfail, ka jingbymlah jong ka sorkar ban shim khia ban teh lakam ïa ka jingkiew dor ki mar ba pat ha kane ka jylla. Kan ym dei tang mynta ka sngi, kata ka dei ka thikna. Kum ka party ngin sa shim ïa ka rai shibit kaei kaba ngin leh nangne shakhmat ban bud dien. Khnang ba kane ka jingkhih kajih kan long kaba jop bad kan da long ruh ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ki paidbah kiba duk kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. Dei na kata ka daw kumba ong ïa phi naduh ba sdang, balei ba ngin ïakhih da ïa ka jingkiew dor. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban tohkit, kamram jong ka sorkar ban wad, bad ka kamram jong ka sorkar ban pynbeit ïa kine ki jingeh. Kaei ka daw kaba pynlong ba ki mar rep kin shah khñiot ha ka por ba ki nongrep ki die? Kaei ka daw pat kaba pynlong ba ma ngi pat ki nongbam, ki nongthied ngi hap thied ha ka dor kaba rem? Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban tohkit bad ban pynduh ïa kita ki daw kiba wanrah ïa ka jingkiew dor ha ka mar ba mar. Sngewsih lada ngi peit ïa kane ka sorkar kaba mynta khamtam ha ka dorbar. Ka ïing dorbar ka dei ka ïing kaba ngin ïatai ïa ki jingeh mo kum ki party kiba don ha ka liang pyrshah khamtam. Lada phi peit ïa ka jingshisha ka ïing dorbar ka dei ka ïing kaba ki liang pyrshah ki dei ban ïoh ïa ka lad kaba kham bun ban ïakren ïa ki mat kiba ktah ïa u paidbah. Namar dei tang ha ïing dorbar ba kum ki nongïalam jong ka liang pyrshah, ki MLA jong ka liang pyrshah ngi lah ban rah ïa ki mat kiba dei u paidbah. Hynrei kaei kaba phi i ha kane ka jylla ka jong ngi ha kane ki khyndiat snem ka long ba ïa kata ka bynta jong ki liang pyrshah la knieh noh da kiba don ha ka liang synshar. Baroh baroh ki MLA kiba don ha ka liang synshar kiba ïaroh ïa ka sorkar ki wanrah ruh pat ïa ki jingeh ha khmat jong ka sorkar. Haba ki la don na ka sorkar ki la dei ban shu ïakynduh ïa ki minister kiba dei peit ïa kita ki tnat, ki la dei ban ïakynduh ïa u chief minister. Balei ban hap ban wan? Te kane ruh ka dei kawei ka jingpyrshang ban khang lah ïa ki MLA jong ka liang pyrshah. Bad ka jingleh ka jong u Shongknor ha kane ka kynti kaba la dep ka phalang shatai ïa kaba la dei ban sngewthuh kane ka mat. Namar ngi ong ka mat kaba donkam. Mo. Te lada u speaker u pynithuh shisha ba kane ka dei ka mat kaba donkam mo jong u paidbah. Ka dei ka issue of public importance. U la dei ban ai lad ban ïakren ïa kane ka mat. Khnang ba ngi jingim ka jong ngi mo, ka dor ka mut kaba ngi ïa wad, kaba ngi ïa thied. Te dei namar kata ka daw ka la pynlong ïa ngi ba ngin hap ban mih kum mynta ka sngi. Lada ngin jin la ïoh lehse ïa ka jingïakren na katu ka sngi, lada ka sorkar lyngba u minister ka la ïohsngew ïa kane ka jingbatai ka jong ngi, ïa kata ka jingïapher ki marbam mardih ha kine ki lai saw tylli ki jylla kiba ngi la pyrshang ban tohkit, ka la lah ban shim ïa ka rai kaba biang mo, ban ai ka assurance lane ka jingkular ïa u paidbah ba ka sorkar kan shim ïa kine ki sienjam bad ban pynthikna ba kam dei ban dep ka jingshim kabu ïa ki marbam mardih, bad ba lada lap kiba kum kita kiba pynkiew jubor, kiba shim kabu, ka sorkar kan leh da ba teng katkum ka kyndon aiñ. Dei ba shim ïa la kine kren. Dei na ka hap ban mih kum. Dei ka kamram ka jong ngi ba ngin hap ban leh lada ka donkam ban leh. Lada ka donkam ban mih sha surok ngi hap ban mih, lada donkam ban ïakhih ngin hap ban khih, ngi khlem ïakhih ïa kaei kaei kaba khlem shongnia. Mynta haba ngi mih, ngi mih ha ka jingïadei bad ka jingkiew dor ki marbam mardih. Kam dei ka jingïakhih kaba ym shongnia, u paidbah baroh u mynjur, u ai ka jingkyrshan ba ka don, ka dei shisha, ka la ktah shisha kane ka jingkiew jong ki marbam mardih. Tang tang ngin hap ban ïakhih lehse kiba bun kiwei pat ki bynta. Lada donkam ban ïakhih na ka bynta ka mariang ban pynneh, ban pynbha ïa ka mariang, ban pynlong, ban ïaleh, ban pynneh ïa ki khlaw ki btap. Lada ka sorkar kam sngap, ngi hap ban ïakhih, bad lada kata ngi hap ban mih shakhmat. Namar ngim kwah ba ngin shu ai tang ka jingthoh ban shu kren tang ban dep rukom. Ngi da kwah ba kaei kaei ba ngi ïakhih ka dei ban urlong, ba ka dei ban pynmyntoi.